megalayapost.news. Kadorba shnong umsaw nong kharai lingba ka kruwa no sketri shnong uba Tony Shilla menha ka jinglang ka blalong ha ka sin sajan kata ka nyotarik nailor ula kentu yoboro kitna trekam jong ka sarkar par kumjuru ya kino ki kinhon ki batmu ban pelong ya ki program hapo ka shnong makin sngom ha ban pentip la ne kenjok tien chwa na kinong ilam shnong haba kren na kaleng ba Tony Shilla sketri shnong la pentip bla bon sien kinong ilam shnong lem ba kinong shong shnong ki ju ya tingkho kam haba don ki batmu ban pelong ya ki program hapo ka shnong kumta na kadorba shnong ka kentu jor ya baro ki mu ban pelong program hapo ka shnong umsaw nong kharai bakin sung bha ban pentip shwa syakin nong ilam shnong kenang makanam don kanu ke jingthot hapo tmu ban pelong ye ki program idan ro ka jiga pensro na kalian ni kinong ilam shnong hagil kisi beladat ni ladon ga jiga song perkat na kalian kata executive committee layo ban perkat sgon ha komite batikam kijam de hendrai lembaga ne galak thai por idan ye ban pensno ba ngida kentu jur ngida kerpat ada suret ba kino ki kenhun kepada ki organisation ki lani kino kenhun lani kino ki tenat jong sarkar ki department mapher jong ka sarkar ki badan ya kata kajing temu lese hoi ngim persya ya ke ga ba na kalian juki kita ni kata kajing temu ka ba ko kasno tahu lese la dei bakan ai training kin pelong meeting kin pelong ka program ka ba pher ki awareness Hendra ki kebangi kuat penong kalong ba bun sen kabli ke sini panikong hendra bun sen menta ngi kuki nong ilam snong isa kalengo namar balai teng ha badan ki program kum lese kum ka program ka bagan salong lasai ki adjective ngi menta kasngi ki adjective ngi menta kasngi badai pelong program uta bat ka bakam so dandar kalong ba dai maki ki ba bu ya kapor ya katarik ya kajaka tekane ka yetuko kum kanuksa se kan kawe ka department se ka banthok city sangi ha urang ba snong umsa no kharai le sekretari kunta ka phang ban pelong meeting tekandon ka jingelang kunta ha ka katarik ha ring garbar snong jongki ha ka por bakata henry haswa bakin pha ya kata ka city ni kentu ba so pha pada kenjok tin shwa sakinong ilam snong sarong ba snong le sekretari snong bakin ya konsol sabat ke lane panjing bit shwa hatolong na amba inbu ya kata ka program kita namar balai bagi ong talong like bakin ya tengko namar balai ki babo ni kinong ki member snong jung kimde ki ba bit ki babiang ki ba ya belag ba im belam singi ba menmet bat lada jia kha kini ki ba khoi kinong kan ta ai ki dei lada kandon ka tu ga jingi keren bagini penbet ya ka inasi jingilang lani training lani ye kinong benta lesi shwa ka arsi lesi lani kandon lesi pentip shwa nak ba pipon lene ta ka bada ka jikto lesi kanong ka ba itnat lesi ha ka jingi terkam kanong official de kumta ho ngim don ye ka ban persya ya ina de ka ka jing pensno ya ki kanhun ba fair organization nanti ki itnat fair sarkar bahaswa banle ya kino ki haswa kundan kino jing temu lesi bantu ki kinja program lani ki training fair professional sobha banda phone shwa dan pentip shwa sa kanong thar mar bon sin hi ni ko kino nong ilam snong ngisa hakalingo namar kasuan positi long ko baki order hi maki na banle unta tengimla banle unta namar to ya burum lang ya kinong ilam snong namar ngingim up lani ngim de kita kinong ilam snong ko ba show up lano ka sarkar ka meeting lani ngim de kita kinong ilam snong bangin show up lano ki organization kin pelong meeting bat kita ter de kata ada ki perso ko jungi kanda kenthok jur la kanda kenthok ino ngi priang sobha ya bar ki kinja training dan ya baro ki awareness program ne kino ki badai naga namta ka baha nag badai ta ji metoy jong pai ba andre so ba ya trilang ba song thau nang ba takam kajam kan long ka ba itnat ya be ye ti takini Megalayapost.